Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadir mengidang develop ia kena teknologi. Namar hakan ka ap la bantris, sistem bula register la bantris uya chenu uyen chenu. Tienrai ka challenge sengi kalau komni wat lan ngila don ikane ka apro don ki sengi kinong kendong jengi ka internet ka don kum kata nginem la ban ong bang nginem la ban tris katu kala ban cia hasor let's say kum haslong hajiwai hatura hakaba don kanika badon kane internet kamut kala ban long te enrai ngai kren yakine ki ba mla ban don kani namar kitu ki bom don ka bomot wat ka phone jo kiru ngathai ka iPhone kim don tapi negara kedau como pi kan long hi equal ke jing ke responsibility ka long be equal la pi ong senong kendong ne hasor ne ka ka ba mentah ngin penti kena ba kino ki bangai ngile ya ka garantin ka home quarantine kan no ko mengile kan datti kena ba kimbit banmi namar mentah ka tim jogi kala klain ngila thau ka tim ka ba klain dedicated team ha ka ba ki doktor ki health volunteers ki don ki maki ke malai ki ban lek monitor man kasngi hakayeng ka sem joki la de pi ong senong kendong ne la de pi ong sasor ni la don ga tim ga klain ko mo pi tang hang ne po is ka sales kan shutu pai pi hakan de slong agglomeration south po pratali ka tim ni don haka ba ka dc kla thau ki ga tim bat kin ki tim ki pia lai jong locality lai jong sun haka ba kin monitor yakine ki bala e ka home quarantine oh kita tiba-tiba le home kawan saya. Bun nanti kita kritik sekolah. Dan kita gibang betul. Pi ngam tip ia katu jinjia kepada butit ngam ngamla ban ong kom mo. Ten rei long deng ta bang pi balai bangi dot kam ye ki trai lang bat ke bor snong ke bor thau. Namar tang bangi na ke sarkar nginem la, tang kita ki volunteers nginem la, de na ka daw mo pi ngilai rai, ban ngila thau menta ka village health team. Ka village health team haka way pa kuwi ka snong haka way pa kuwi ka village hadu anong kendong bat kane ka team ka ba peninbol nadu urang ba snong hadu unong hikai hadu I asya hadu akan wadi kinyadon haka tuka team ka village health team ka bingong tenga kerben scam banang ne sekmati kanum don su kanu ka jik penkheng ya kaneka home quarantine habakiwan kam mentakiban wan ke banabar namar ngayo I hakini kisngi ke jingi trelang kalong komo phi ndai shu tang na ka sarkar handai nadu ka thliu yeng hadu ka borsino ka borthau ka don ke jingi tre rengkat bat ka jing penmi jongi na ka sarkar yakini ki protocol ski ba pher na kawi kasngi shakawi kasngi phi menta will make sure bakin nam don ki violators but they violate sorry they violate ngangam keren ni ka if ngi keren ni kabla dep swa ya kabla dep le pikren kalong ka don ki violators tenrei ngong pi menta ka mekanism la don in place kane ka mekanism jongi kalong hadin bangila lap babun ki violators wat la ngi ong ya ki som khop ayeng kim song ki le cha yeu sha hat ki le cha klau ki le chaptap ki kendu ki le marjan marpa te ya kata ngong pi menta ngimpat don ka to por ka mekanism tenrei menta ngi ong pi ngila dep thau ya ka village health team kabala layalam long shaman lu dekirang basnong te ngakrmen scam baki no kino namar yakne menta ndiki bawan pai ngi kren yakne sekmat pi kalenti ka menang nei sekmat namar kini ki banwan pai komo pi ong ki student le ki betrei sabar jongka jela jongi hapo north eastern state kini ki bawan pai ngingin petip swa ka borsnong ngila ada tip bah kata kesni kinwan kita le pi ong hajuai pi ong haslong nang ta haslong pada hang no kisa ngilayo jingtip ngilayo ka address ke paka te kebenung kong ngin pentip sya kaneka ka health team ka kai kaneka village health team mo gaba kaneka team kan tip bat ba anik la tip makiru kila de tip hi kita kilong yeng mano kayeng number 1 number 2 number 3 kila tip hala ka jogo sno te kinero shwa bikin poi kamut kila le ban ye keren lai keren bati trayeng ki traisen bati keme bati papek bi hab le kom ta hab le bat ya kan ne ka ban monitor ko mopi kan long man kesni na kaliang jong ka health team
kabakan monitor man kasni ban pentingna ba kin namdei ban mi namar nakaliang jong ka health team ka village health team ru nalor jong ki kandon saka committee snong nang takan kindon saki BDP jiban ni trelang rengkat bat kini ka tim nang ta rengkat bat ke sarkar bro